Kini kadika benta ka bakat wei jong ka khana utiro pobon padha ka khana ka bakat wei ka kren phang ka kenjai hala kari ukentu shai utep blut ya ka balajia ya bhoi poding kumju ru ulur shai henroi ki wei ki para benriu panapaji kimda tep shai bat kila shukit ya ka khubor hamsaya patang katok ne ki batep ya ka jing shisha ki baro kilalong ki bajai jai namar la suthu bala tho yu kento shai ban omla shu na kapuri bon nadu kani ka perthai benriu hadu bakin daya syam junam ha ka perthai puri blai kumta kim syam la khore shu bandang pha pe pha I yau kento shai kajing ting kho kento shai bad ulur shai nangta bat ubhoi poding klapen scam bakim artatin shu shphang ka sinjat pas scam chong ukin to shai bat kapuri bon hakata kapor ka halari kala samla pura ukin to shai lasdang samla lut kidon uwei upara shinrang umar kari bat kapara kenthei bakhadu ka kerhai bat lagi abut jan henry kia put bun snem iwei na iwei kumta haba ka henmen ningkong ka halari kaladei ka karta banya poikha ki para pat kidang kham khenna kham tam lilei ka kerhai ka badang khenlung ka halari kalai poikha bat usa hebilat bat but ye u kumta ka jingkit kli ka hap hakiter peng ukin tu shai uba layo da ka kampulit hahima melim pansuar pahara ya ka yudu Nadu dangret ukin tu shai umju phau cuti sobjat wat haba ulayo kata ka kerdan tre kamru umman satya ban sob iki kejan ubo paspong bat utre ban phong tang kashnakut pulit rangba bat upan po sni batawa na terpeng kediang sha singkai kamon ukin te shai usum musle shisin haka henry benai bat uju spong da kebali shat klem thobria henry ukhoj usuba bat upngan uplung kasni do shilenter badha kaspong ru umjudon iwei ru idak tingin haba ulalit trai kampulit ru udang yai sumar yakiba khen pakdia lane kino kijingpang ba ula pan sumar karong biria ru udang lemun patissa manla ka kutayo klem da penthot yaka kam ba utrei hayudu kisnam kilanang telun badu kinto shai ularang ba pura kejing ana kane junam parajung upan umar kari ula samna bad usmat bha banbe iki kamkur bad ka kerhai ru kalaya poikha bad yo uwei ukhon chenrang umar kari upna bha bantem tuitara damarin thiang bad haman la ka khep ba ulai chakano ka yengkur ujutem bat la ka kun utsur taki khana puriskam purinam umen barim henry hakawi kasin ula thau jingrwai balaya tho khana kakmi hayeng bat sedang ruai kumni hasngap ngane tho khana kai shphang uwei ulur shai u im hakasusan ka jinjarte namar be ithan e kakmi ka phikir yu khon prangsngi nadu bami nadu basep kasngi kamhun baklem da yo khmi ya kasum kasle kabam kade endaula khanrau pura klade kapor ba unwat samla da akoru pentep hakakmi da jingthmu kankup suli yala burom ula tingkai ban poikha da kabashong spai ladon ka khanrau basngau sho wei baktin klem kinjo ya ka wei ka thei upet kleu hashkor kakmi upasyo kakmi kamla hun satya kentaj baro kat batrua kithei hasnong la lut kalat klinti u lakun ukhun bapli ula khuslai jingmut kakmi omla batai khadu u a jingmut lang ban e ringeu kaman chinrang haperthei ya baro lakha ban penroi lajat lakenja hajabing kakmi uprung yakikintin basngau melung yala ukhun kapentingan kat ka ba umon kan kemen banyu ben la ka meikha yaki ka khen deu thala
Gipang nut gipet yam rem, pai biang shela yeng shela krem. Yukpa bin riu kim pansho la mong bomla banitho. Jaka shongne la sha khenra hak kherdop krem ushong shirta. Laha perthai puri blei ne perthai bin riu. Ulur shai dan jaka shongne. Pateng la pateng ban sawan ukersiu. Kat balong briu man briu kakende ban poi syakathong.